Kaseng Meghalaya People's Social Organization Ribhoi District ha ka jingilam ka kong M1 yang kum ka President jong ka Women's Wing haringkat ka kong E Lingdo ka balong kum ka General Secretary bat ka kong W Maulong ha ka jingi senran lang uba Vincent Sokwai ubalong kum President kila shim ya ka sinjam ka bakraw na ka benta ka imlang ka salang hakum ka ne ka por hiran ha ka district bar ka jelahi barok ka way da ka ba kila mi shakmat ban kner ki kiti ai jingiram shagi kat tu kat ne ki longyeng ki baduk ki bakardu kibai kendu jing e hakum ka ne ka jingsha pakhang ha ka district bar ka jelahi barok ka way nakadaw ka jingwan ling shop biang ha ka wat ka baar jong ka klam covid khat khandai ha ka ba ha ka ne ka wat ka baar kilalet ban a jingirap shaki longyeng ki baduk ki bashem jing e jong ki southly ki shnong ki bakantup be ka shnong umskun wa star ka shnong umrangsai ka shnong umden sokhwai bat ka shnong mauro haba khen kulum ki longyeng ki baduk jong ki te ki southly ki shnong ki ba ka ne ka seng kalayo ban a jingirap de ki marbam ki long prapo ar tunum yeng shushu na kaliang ka te ka seng kalalai benno senyang jingirap de ki marbam shaka jakari ki khna khun swet ka ba hamau sentai kabala jutep kum ka Ribhoi Presbyterian Synod Children's Home na kaliang ki nongilam jong ka te ka seng ki loong ba ka ne ka jing a jingirap shi ki longyeng ki baduk kamkut tanghang ne Henry kindang ye piteng ban yele ban penpoi ki lat jingirap sasha ki wei pat ki longyeng jong ki shnong ki baduk ki bakardu ki badon kam e ka jingirap hakum kane ka por hiran ka perthei ka grup jong kam Tremon Subha jong kine ki member kane ka MP SO jong ka Ribhoi district ba i ya jingmut jing berkat ka bawan haki ya jing i jingai namta jinge jinjar ka snong ki thau ha ki kup siliang sem siliang ki baduk ma ki ba pli ki ba tre min singi bam damit te kanong isngo don bok isngo comment ka dei ba kane ka seng ka kloi ban yu i kita ki jinge ha ki snong ki thau ki badan ha kane ka them Ribhoi om tangya Kisnong jungi jongka moro ba timut ban le ya kane ndei kiyat selansar leng peleng ban le amon subha deng juki ban ai jingirap ba kila